Beli fibro akiba ju ya kerjaan bahai ka YouTube channel changamo ti kumju ru ki bai di perlo apa Facebook ti tangni ka we hi kebangang adon kajing sngau ha ka mansim junga kajing mut perkat junga mo babun bahagi ba penting hana halor kajing penkela ya ka resolution polisi Henry ngangan ong ipi ba lada kat unong thau an ubla pen kubor daki paj ba kat kum kariti senchar jong kari India uhap syong syak tangan kataru batai start bade daki brio ki banabar ki bom tip ya ka beneng khandau ki batai an kaju kumba ki de ginong bisyar jong ka an utu ubangi ngilapun kubor uba arden ude balapun kubor da kipaj ba katkum kariti sensyar jong kari India menta da unong da uknarit lani da usang bahalang lani da u ta u leader jong ki politician jong kano ke parti un persungtu bakla ngan ong ipi baru khot kade gijing bakla kasyong hakarai jong utu UMLE ubasya tangan hang tu sto nai batai start ya kata ka high court nai batai start ya kata ka supreme court namar balai tat ndal apo hing bisyar nsatip sto phi ki paj ba di jalan Meghalaya nai sya elam baklara nai sya elam bakla ha ki jingkran jong kitoki nong thok brio namar babun sien ha ka jalan Meghalaya ki bun ki nong thok brio jong kita ki parti ki ba pher ka jalan Meghalaya kinong thok brio kita ki di ki dalal jong kinu ki parti lani ki dalal jong kinu ki politician lani ki dalal jong kinu ki basyun simet te deina kata kadawngan ong ipi ka jing ya ki jong uba arden ka dei ka badon nong rim an ong ipi tang kata ka we wat ju isaelam bakla ban ong bet ba kamut ba uplan lani ba pin blim ye u ba lani ba pin keno ye u ba ukwa ban kenti ka parti lo jong ngam dei ngang krensyai pi bangam dei na parti DPP ngam dei hiru udukot jong BPP handre balenga kersyan ye u ngapet ikinong rim dei na kata kadaw wat cha elam bakla ya kinu ki brio ki bayelam bakla pi man persungtu bangiting na kamta basakta kumta tat ndal apo hing bisyar ngisatip namar uta ubayelam bakla pi social media basakta kumta nei kita barokot ki dei hiru ki selfish lani kita ki kwan mantoy balayo nong nano na kata kadaw lada pidon ka jing iet yala ki kon ki kti lani yala ka jaj benri lo jong te kamut kersyan yu ba arden nga kentui pi barokot ki kmi ki pa ki ba pa skol yala ki jong ki kon ki kti lani kum ka jaj benri lo jong ngila jit ya unong yalam ngila jit ya unong thawan ha kani ke election baladem ngiskap ya karajung ba arden undon kamban skap ino sto undon kamban skap ino lada uba arden ula kenya kasatkan ngin pet ya kata lada uba arden umpat kenya kasatkan wat yu skap ino ru namar balai baro khot ki tuge bapen snotho bakla social media ki dei tang ki kso lamwir ki bawir nabar namar uba arden ude ubala de syong lupa hapo pimyo orban daj u sto tangkatangan ong ipi namar ya u lada pen kubor kat kum kariti senchar jong kari India tangkatahi war snotho bakla war cha elam bakla nakani kadawngan ong ipi ngadon ban kren ngipet kat kum ka jing syong an ban ngipet kat kum ka jing syong nia ngipet hiru kat kum kalanti ke badai
Namar bun pha kitu ki bakwa long dalal ni bakwa yo nong tangil di simet mo kini alam bakla da kini apen bi ikun kane ka jing ya kane ka jing satkan yu barden kamde kuma pen bi election ngan ong IP kamde kuma pen bi election kamot akitu ki parti jong pi la ni akitu ki kosis constituency jong pi kamde kum ta sto ka jing satkan jong barden kadai na ka banta kala wei jong ki khon ki ti jonga jong pi das ngo tho bhai kata na kata kata u baren sakran ong wat ngau si na kamta jong u tos ngau si na kamta ki khon ki ti jong pi na kata kata what you say lam makla hano balingang kersan u ngas ngau tho bakadon kanong rim lada kam don kanong rim pin pa skol li yu ki khon pin pa kelas li yu ki khon pin pelut kai ka spa ka pho ban lute ya ki jat ban riu jongi ya nga ya pi kin lute bangin pa skol ki skol ka bai skol ka bahe ka bai kelas ka bahe manga bat pi de ban duk ya der ngim sngo tho ngim tre ban kersyani ka ek bo wi ki ba arden ka ta ka de ka jing bet ka jongi so na kata kata ka ni ka de jing kan tu jonga ya baro khoj ki khon ka bri nyu trap ki ba ima ka jalam mekhria kersian ya ka ka ba arden uyale manta balu usat than hang tu usat than na ka manta jonga jong pi na ka manta ki khon ki ti jonga jong pi na kata kadau mal balei ba bun hi ki bri jongi ngan ong ipi pet ke nuksa dawan yalap ubriu ubanabar dadi ukharyong ya sngap bha ketian pareng 4 ngoto bharo ngi ba inang ba istat tang ba ro lang gitu banang pareng kat bangi bonang ketian kasi bom soto pareng hane sui ro lang ba ide prabalang henrei ladawan subu uno ubriu banabar bar khot ngi ro lut daya ki ubriu lajong pede long tlen long sni da tip bakade kamat bau yaki nakamta jong baro lang handai bu shun bu snio de na ta daw im sa ong tlen khasi utlan khasi em ude itu nong pensoy utlan khasi em ude itu nong bamdo utlan khasi em ude ya kitu ki dalal utlan khasi em ude ya kitu ki nong penbit brio ngon ong ipi de na ta daw pidi bersngo tho ba nagani ka daw ngon ong ipi nga kantu ya pi ki kmi ki pa kan man toy ayu ba pin pa school ki khon ki ti lani pin pha class ki khon ki ti pin kit da karam ka sha bang kersian ki khon ki ti man penang pen start henrei amdan jeng kermen deina kata kadaw ya ka ba pin keladuk ya ka ba pin duk ya ka ba ki khon jong pi kinjot da ka ba pi pha puli yaki ha ka ba kot kamot amdan jeng kermen yaki pira tikna ba kin sajot ka baha banai pha pulera ada pim kersian ya kini kejing iki jong ba arden ka baha banai nai kersian school nai pa school ri ki kon nai pa kelas ki kon ru namar bali tang ya ki to ki brio ki badei ki bom le school bat ki bom ki ba khayi ki ba trei ya ki business terter kamot ada penbit ekspar ko biang hanre yau khna pulie udon kam ya ka kam sto kat kum kejing pulie ke jong u tiala da ukhna puli pipa puli nang benta kakam te kamot odom yo kam te kamot pin kano yo no pan nak takraw pin la ban kano yu khun haba ka thong jo khun kalong ya kakam te aba khun yo kam pin kano yu khun ti ka ne ka jing ya ki jung ba arden ka de na kam ta ki khun jong pi te sngo tho bhai ka ta ken ke ka bangang kran ru ko mensim de na ka ta bale ba asngo khya ka mensim la jong ngasngo kuslai ba sei kala we jung ki khon jonga na khani ka daw balinga kersan ya ka ka ba uba arden uyale na kamta ngadon hiru ka jing sngoram kum ku pa ki khon mo uba arden usat khan marwei te hendrei nga ngadon lagi khon hendrei ngasngo tho ldang ape belatang site euro mlong te hendrei haba ki kita ki ba ka kosen si jung u ki kersan yo u te hendrei uyale na kamta ka jat benrio pat bro ko we te kat no ngin dei ban ngin dalas ngo perto hadu kata katai ka jingile jung barden lada uyale tang na kamta ka konsensi la jong ru te kamot
kanang mentoy ya ki konstitusi lejong hanrei menta uyale na kamta ka jet benrio hanrei ngin kan tho yu ngin kan no yu nalayap kamut ngin sei timot yu kadot jumut na kani kada ngon ong ipi le ye ki e baru khoj ba pinom ba bia le ki e baru khoj banom sya kano hano hano na kata kada baru khoj ngakan tu ye pi ki kon ka bri nyutrap kersan ya ka e ka ba arden biale war cha ilam bakla ha kitu ki poj war cha ilam bakla ha kitu ki kena kerja sela war cha ilam bakla ha kitu ki brio kinong tho dieng jongno ju cha ilam bakla kitu ki dembong jongno war cha ilam bakla hiru ha kitu ki dalal ni ki benami la ni kitu ki nong khai brio la ni kitu ki nong thok brio na kata kadau kersan ya ka e ka ba arden uyale na mar balei udon ha kakam udon ha ka nongrim udon ha kalawe namar bale ya lapan kubor da kipat ba katkum balasyong anye nakani kada ngon ong ipi lada mentah hasnong atau lada ngi pun kubor urang basnong lada urang basnong usya kerenjot lane usya le bomhok yu pian sngau kumno ma phi kinong song snong te kumju yu MLA habala jit ya katkum kariti sensar jung kari India kumno ngisya ya ba unsale bomhok ma umurwe namar karai jung kalong nang mentaka jing bha jung i nakani kada ngon ong ipi kapan perkhat ya nga kapan skosi ya nga hanre ngai la dia ngamla ban chim ya kani sin jam namar bal ngade ta undang bela nakani kada kapan perkhat ya nga habangalit ang te bangalit prosedur bangalit ban sharing media bakin man sim interview ki media ngalit ang te namar nga perkhat na kamta kalawe jung ki kon kikti jonga syai ki kon kikti jonga la sya ndakil apendep ki jing pulis no kin le lada kamdon jing kermen na kadien kadau kamut ba teng kapan long ye nga bangan keren so sat iki ibaro tinna kani kadau kum ki kimi ki pa lada ngingis ngotho ya kata ka jing trei hitom ka jongi ban penlut na ka menta ki kun ki kti na ka benta ban long lem kumbalong ki wei hakai melang salang lada kamdon ka jing mi lada kamdon ka jing mentoy kamlong ru kum ba pen kelamrat yangi kamlong ru pen kelaksau yangi kamlong ru pen keladuk yangi kamlong ru pen kelamrau yangi ngiri pen perkhat bah na kani kadau ngon ong ipi ka pen kethangi kemen sem jonga baling imlong ki bayu i jengai baling imlong perkhat jengai kamut unong thok nong syukur bat unong ilam bakla unong bisni nong pihun ukam start ban ya ubri ubesida unong bisni unong pihun bat nong thok briu unong ilam bakla ukam start ban ya ubri ubesida nakani kadau ba teng asngo kumban jaw mat halade marwe hanrei ngan ong kumno kumurang ba briu lada yam urang ba briu ngan ong ipi baro kin ong bo uyam bau ak thamula bau ak drama dayam ka kan thei te baro iya khro hanrei ngan ong ipi kan mau bha lada jau umat urang ba kadon ka eke bama hadin habut danya dayam ka kan thei ngan ong ipi tang idau ibarang tang sisuta kro kala dakloi ban jau umat da kan mau bha ya ka jing sngusi jong urang ba mju sngusi kai rangan ong ipi kadon ka basniu ko ban saja nakani ka dawngan ong ipi kum ki kun ka bri nyutram ngakan tu yepi balong ki bayu i jingai long ki ba perkhat nagam takalawe ladang ngimdon ka bakum kata kajing sakta kalong yepi yang ai kajing satim kan long ye ki kun ki kseu na ki kun ki kseu jonga jong pihi kin satim kelaingi ti tangkini kentien kublai sibon yepi baro na kamenta ka jing bha jongi kersian ye ka ka ba unung yele jongi unung yalam jongi nginget scam ba dehi ka jing benta ka jung ublei dehi ka jing yada ka jung ublei mangi sayo yakum uni unung yalam namar ba
ngi kum ki brio ki ba don tang ki jing duna ngan ong na ye theo than re ki jing duna ki jing trul brio han rei pet ya kita ki jing yele ki ba don nong rim ken namar ka e ka ba uba aden yele da namar ka de ki ba don nong rim ti tangki ni kentien ko blei siboni pi baro karmen be ba pi baro ki ba pet ya kani ka video jonga mo video jingmot lani pini kersan lem ya ka lani pini ai men siam lem ya ka jing yele jong bar den nak mta ka jing ba jong kala we jong ki kon ki ti jong a jong pi ti tangki ni kentien ko blei siboni pi baro